Ka long kaei kaei ka jingjia kaba la ngeit ïa ki bahaïing hasem jong Kong Stephanie Lyngdoh Nonglait kaba shong ba sah ha Mawlai Nongmali, kaba la jia ha ka miet jong 14 tarik mynta u snem, kaba la shu khlad kyndit ha kamra thiah khlem da tip ïa ka daw tynrai. Kaba dang lyngngoh shuh shuh ka long ha u ryndang jong kane ka longkmie la dap dak jingem pynban ïa ka jingïap jong ka, ym pat lah ban pynshisha, hynrei na ka liang u kurim jong kane ka longkmie u la ïathuh ba ka la pynïap hi ïa lade, bad na ka liang ki pulit ki la rah noh ïa ka met jong kane ka longkmie sha NEIGRIHMS Hospital ban leh ka postmortem. Haba ïoh ban ïakren bad ki bahaïing hasem jong kane ka longkmie ki la pynpaw ka jinglyngngoh ïa ka jingïap jong ka, bad na ka liang jong ki kim sngew lah ban pdiang ba ka pynïap hi, ki la suba ba u dei u kurim uba la pynïap namar kine arngut ki dang shu ïashong dang khyndiat bnai, bad kane ka longkmie ruh ka dang armet. Kem ïa ka briew kaba na Laimer, namar ba ka pynjuh bad pynjan ïa u tnga bad ka khun jong nga. Lap ïa ka jingshisha. Lap ïa ka jingshisha ïa ki call, ha ki call bad ki message kiba nga la buh bad record ïa ki. Sa check ka phone jong ka bad u tnga jong nga. Ngam hun junom lada phi leh kumto. Kumta. 14 tarik. 14 tarik bnai ba 6, 23. Batai kine ki khun ba ong ba ka phasi, khynnah kam da dei ïa kata khynnah ba ong ba phasi lade. No? Dei uta u long u long ba ka phasi hi. Phasi hi, da phasi hi te kumno ka dei poi jingthiah. Ha? Kumno ka poi jingthiah. Trai u leh nadien, u leh nadien hapoh shuki u lah ban leh na shuki u lah ban leh tu shadien. Da i ba ka briew ka la trot u lah ban rah hapoh jingthiah. Mo u hi ki tu dei. Tu dei sa mano ba dei. Ha? Phi bahaïing phi suba beit ïa u lok. Suba beit ïa u lok ki namar ba kata ka shong nang ta shibna la ja haba ka la shong nyngkong to u lok ta ki ïa u ba buaid ba tanglang ne ju don kata ban ong u leh kata. Ha? 5 snem mynta ka la shong hi bad ki khun. Bad ki kmie, don don kpa. Te u kpa ba ki khynnah la ïa khlad mynta la 1 snem la don. Te don shisha ba ngi ïa kata ka khynnah kaba long ka jingkit khynnah te ngi lah ban ong ba ka lah ban leh hi. Kaba dih kaba bam kaba ïa te ngi lah ban ong ba ka leh hi. Leh khynnah ban dei ban long mynta. Ki dang shu shong mynta. Mynta dang katno shi bnai, 2 bnai, 3 bnai. 3 bnai la don, 2 bnai. 2 bnai. Ngi ruh pat tip ba ka la shong briew nga ngi ruh ba ngi phone mynne shu long ba kyndit. Ong ba la ïoh lok kyndit kein. Wei la armet. Mynta bi la armet hapoh 2 bnai, 3 bnai tip dai. Tang dei tang u lok ruh ba i la shuwa ban ïap ma i ruh i shuwa ban leit na maybe shuwa ban sa ïap te i la sngewthuh i la buh jingthoh ruh ha ki kynroh. Ta te ngi la don ka proof ei la shim dur ki pulit ei ïa ban kem ïa kata ka briew ba na Laimer. Laimer. To ta ka tong ban kem ïa kata ka briew ba na Laimer ba ka pyn Sabut ei hangto ka mobile jong ka bad jong mobile jong u, bad ka mobile jong i kan ka sabut kan don. Tang ba phone ruh la ïa, phone ruh la pynpait, SIM card ruh ym don shuh. Jong ta ba khlad kan, jong Kong Stephen. Em khamong ban kem ïa u lok. Ïa ban kem tang ïa ka briew. Ka briew lok ba nyngkong ne ba. Ka lok ba nyngkong. Ba shuwa ban ïa long ne ruh ki la ïa don jingkhaja shi lok ïa kumto. Tang ba long ngi ruh kam bna ïa ban ïa poi haduh ngi bud ba da. Tapi. Ba khynnah kumno dei te kaba long lyngkar, nong khynnah ba lyngkar ngi lah ban ong ba ka lah ban leh hi. Eh, dei khynnah bym dei kaba jai jai ka ktien tri ruh bym ju don. Long jai jai ba khynnah. Mano ba kan leh haduh katai ka jingim te kam ïeh ma ïa ki khun. Arngut ka don kam leh phi haduh kata. Kata kam lah ban shuwa sha kata. Mo dong kan leh haduh kata. Ma ka la ïeh kata snem te phi ong ba ki khun arngut ka la don. Khun ba heh 10 snem. Khun ba dei kano? 8. 8 snem, nong kan ïaleh mynta phi ka briew kaba la nang la start, ka dei kaba la nang la start, ka dei kaba phi. Kan shu pynïap ïa lade mo. Em, phi kam lah ban long kata. Ka dei ka long kata ba uta u ong ba ka phasi. Ka phasi hi, hi sa, kumno ka phasi hi. Ba mo u don balei kam lah ban ñiar. Ym lah ban khot, ki bahaïing jong sem jong u ki don ki don. Ym lah ban khot. Kumno u lah ban khang talai ka ïing. Ban leit ïathuh ïa kine. Ym shu ïahap em. Ba ka briew ka la long mynta hapoh khang tala pat te. Dei ban khot ïa ki paidbah, marjan marpa em. Ale, peit lem te ka lok jong nga ka leh aïu. Ka la long mynta. Mali duh sha Nongpdeng le. Sha Nongpdeng. Na Mali wan duh sha ruh ym don, ka stove ruh ym don. Ym don ei. Ka heater ruh ym don. Ki, ka ding ym don re. Ka rai ruh ym don, ym don ei. Tang ka jab, ka pliang, ka doh tu. Ong ban ba la duh pynsdieh ja, rang step kan. Ïa lok lade. Ban leit trei mo u, pynsdieh ja. Tang ba kata ka ding ruh ym don ei. Ka stove ruh ym don. Gas ruh ym don. Gas ruh ym don, ka stove ruh ym don, ka heater ruh ym don, solar ruh ym don, shu la tang ïa. Ja, pliang. Ja, ja, katne. I doh ha bul. Tang tai ngi lap hi. Te plus mynne. Mynne to ba ki wan ki pulit ma, ki khot ïa ngi ba ngi don shane. Te ngi leit sha ïing te ki ong ba lap to u nar ba ka tari. Tari jingthiah. Ba ha jong ngi mynnin da ka jingthiah ben ngi. Ma ngi la ïa sindur. Ngi la ïa video bi ïa ka kamera. Te ngi lap te kita ngi lap ïa te. Ngi lap tang ta ka jingthoh ba don bi ta ha ka rok. Ta ki nar tari kim lap kim don kim sa ek ta da. Kum jingkylli mynne u pulit kin ong ba kumno kine ki nar ki mih tari ki jong ne. Ka khang beit ka ïing to. Te dang tu por ba wan sha ïing ni sia kan pan shabi wan. Wan plie, wan plie pat de wan kan mynne. Mynne? Mynne wan plie ma u pat de mynne. Da shabi pat de. Kumta hi te la i rung i kumtu briew la sdang ïalum. 9 baje. Ada la poi kham ïa kata. 9 duna u phone ma kham ïa shim call. Te u wan u por 9 baje u wan. Mynsi janmiet. Kala. Kammet ruh, kammet ruh, kam shu te ba. La slem. La jingem tu ma. Jingem, briew tu, katu, yang ni, tu, em, side te. Hep, kong hep te, ym ju leh phi mynta. Dei ri briew ba, dei briew ba la, literate hi. So ngai man ong ta society. La man ngai man society. Pyrkhat ba i khun lade ba don ha kpoh te. Armet te, shu ong phi ni kan shu society na da kpoh ar bnai da kpoh. Itu kan. Ba nga dang ong ma nga ruh kan nga dang ong i wat ju leh kulmar ma. I ong eh ngam da leh eh da kum kita kita. I ong kumta kan ïa nga. Mar ba u phah ong tu tu phah kren ong kren lang se ini ba im sngewthuh ra ïa in. Ka da u pynsngewthuh ma u ka un da nur im sngewthuh. Te nga pat nga ong pynsngewthuh kumno ong ka kam shilok ma. Te nga shu ong tang ïa hynmen la jong tang tang ong nai leh kulmar nai eh nga ong pyrkhat ki khun la jong. Nga shu ong tang tang hi kan ïa ruh. Ïa shrut ïa u trai. Kala ïa don. Shrut ïa u. Shrut ïa u kan namar tu da ïa shrut ïa u tu lok phone beit ïa nga te. U ong beit ba ngan pynsneng, pynsneng ngan pynkren, pynkren ïa i. Te ngam ju kwah pynkren, te nga ong beit kren hi ma phi, ba phi dei u lok te ma. Ong phi dei ban nang hi ma phi ban kren, ban pynkhroh, ban pynei kumta ma, ban pyn-um ïa ka lok la jong. Te nga kham treh ban pynkren ruh. Kat mynnin ruh, katno baje em tu u phone ïa nga. Nga step ong ba shet ja, la nga la shet ja pynsdi em tu. Ong treh bam na kti jong u, te u phone ïa nga, ong pyn-ai ja lem ma phi se wan. Ong ta, te ma nga pa nga kham leit kan. Don ba kham leit. Teng Tropius Nongbri. Lyngdoh Nongbri. Dei adon lok teng te. Along lai ngut ki lok. Khun ka ba ar adon lai ngut ki khun. Saw. Oh, saw. Saw. Saw ngut ki khun. Te ni hynmen jong nga te dei ba lai. Em kata jingïathuh im ju da kham ïathuh dei kam i jong i. Tang mynshisngi ba u phone shi phone ïa nga imat. Te i ong kan ba u leh kumta kumta ïa nga, u peit ïa ki message i don kan ba i la send ïa nga. Ba u don affair ba u kwah leit shata kaba rim ne sa kata kata ta ka briew kaba pynkboh pynsboh. Te nga dei Shipakha. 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 Khlak jong i te ngi ruh ngi kham bna ïa i ruh ba i la don lok ïa i shata. Te dang shu bna mynnin. Te shisien ïohsngew kumto nga la sngewthuh i ba la shah pynïap ïa i ba ngam shu la ngeit ruh i ba i briew dang biang te ma. Dang buh status ïa i kumto. Te da la poi shatei kan. Te ka ïing la khang. Te dang khang tala ta u lok pat um don shuh. Te poi ang lyngngoh ong ba ka lok lade ba ïa la ïap ïa lade pat de la khang tala ïing. Te krat ban sha ïing psiah. Te ka long ke shen don por ïa kata. Te mynnin ruh ong ba u shu wan ha ïing u lap ka met ïap kumta. La call ïa ni sia na ba kim pick. Te hooid kim call, te ki call na ka ïing ka ïing i ma. Iwei arngut u call. Te ba na jan jong u ba da. Ba ïing jong u ki ba jan ha. Sa tu Mali 2, Mali 3 kita. Te ha madan he ruh ki bun. Te bli kham call kita. Ban hala briew ruh um hala. Hala briew ruh um hala. Ka shnong ha, ba shnong ha ka shnong lita. Te dep nangta ba dem nangtu ba dem ong ba don kita ki paralok. Te kata ka khana kaba long lumur ha. Shiphang ong ba wan kita ki paralok. Ba wan ha ïing nang biang. Te dep nangtu kum hadien ba ong ba wan marwei. Tapi beli ba la ka shiphang shiphang. Mynta ba wan kita lain tu dong. Em mynta sa u shon u sha lap lang ïa kata. Mynta tu la phet na. Naduh nangne shaduh shatai ym leit ïathuh ïa kine. Ym lah ban long. Te ka met mynta la dei ban lap ïa ka lai ma. Te ma kam lap, lap ha jingthiah. Am ta ki kumno. Phi shu mut don ka la phasi lade. Long ka sali thiah pat hangtu poh jingthiah. He? Tang te ka bym lah long phi lada um leh ba u da um leh rah ma u ban buh poh jingthiah. Namar lah long ba ïoh shock em. Um lah leh ïa shuh. Tang ban shu hap rah buh jingthiah. Balei hi ban tieng te. Long shu long to ïoh ki buh tieng balei ban tieng. Lam tu la di ban ïathuh. Ngi te ka pynïaid la ka jong khmat. Ban shu shu ïathuh ngi khun te. Ïoh ka hap.